Hallelujah, trial senshar, bleu im na bam jugot shabam jugot. Naga Pongshai U Daniel, Niwan Hagelenong, Kabapra, Kakardeng Jonganega, Jiaslok, Kubor Kalong, Jingïaleh, Kabankut, Pyrshah, U Syiem, Ïeng. Daniel, Kalenong Bapra, Karkod Gabarusan. Badaga buit jong pynroi jingshukor hakaktijo. Bad pynkhraw ïalade halaga dohnud. Bad jingsngewshngaiñ jong shibun pynjot. Ïeng ru yau tau ïeng hynrei pynlwet dagakti. Ka kitab jong Daniel kalenong bapra kayetho jingïapynibor jong U Daniel. Hagasnem gebalai jingsngewshngaiñ jong Mid-Persha. U Daniel ulayo jingïapynibor. Menbau dangdan. Ha Shushan jingshukor keberan hagasnat ilam. Ulayo jingïapynibor. Kabala pelong U Daniel ba yak beler. Ba ulapang katu katni sengi. Hadien kata ulakhi ïeng ban beteng yakakam jingshukor hynrei jong Syiem. Baula snow pelai jingïapynibor. Hynrei omdan bersngutu yakaniga jingïapynibor. Baru try bapenpahu Daniel ru uom. To pendai laha ya kata jingïapynibor. Namarga day yakabalaway latai. Kaniga jingïapynibor gajong U Daniel. Kaday hagapor ba dang senshar ka hima Babylon. Usim Belshazzar. Udang dan hagaket. Kumuway ni ginong senshar ka hima Babylon. U Daniel uyo ka jingïapynibor. Hagalanong baprar balay. Hakmi la ïeng hashuwa katagawa langbrot. Uberan arli gireng. Barkita ki arli gireng kilalong ka bajrong. Hynrei kaway kala kham jurong ya kaway pat. Bagata ka kham jurong kalami khaddu. Ngalayu yau tau langbrot baudatur syabang sepsingi. Syabang syate bat syabang syate kabamut umi namingi. Bat msyamladan ubarat ubalaban ïeng khmat jo. Lemni msyamladan ubalaban pelat nagaktiju. Hynrei ulale kat kum gamanju. Bat ula pynkhraw ïalade. Uni langbrot ubami namingi. Ubatur syasepsingi syate. Beran arli gireng bajrong. Hynrei kong Bible hangne kawai kal kham jrong ikawai pat. Baka bak kham jrong kalami khaddu. Kan ika kreni ka jing mi jo ka hima Persha. Kabami na syamingi ka hima Persha. Namingi kami kalau tur syasepsingi syate bak syate. Ki arli gireng ka kren ka reng jong kimit bak ki Persha. Kimit bak ki Persha. Kabami khamadien ka khamjrong ka hima Persha ka bak khamjrong. Bat ka history ka pensishay ka jingmi jong ka hima. Nashpang mingi ka batur sya sepsingi syate. Ban priar yo pursam ja ka hima kimit bak ki Persha. Baruang kani ka reng uni berat uni ulung. Badong uni langbrot ua pynkhraw ïalade. Bat kat banganang perkhat hakmi langsohmoh. Ulawan na sya sepsingi. Sa langsohmoh wanang no na sya sepsingi. Halor ka khmat ka kendo baro. Bat shimla kendo aga kendo. Sengap wana sepsi shim kendo. Bau ta langsohmoh ularan ka reng ka bapala hapreng ki khmat jo. Bau lawan hau tau langbrot ubadan arigi reng yau ba. Ngalai bau da ïeng hashuwa katagawa. Bau la kendrop yu haka dimbitar. Ba ka borjo. Ba ngalai bau lawan hajanu tau langbrot bau la bitar lep. Bau la pakhol tau langbrot. Bau la penkhen ber arigi reng ju. Ba mshimladan ka bor tau langbrot ban ïeng khmat jong ni langsohmoh. Haru la penkelan yu ka kendal. Bau la yorot yu. Ba mshimladan ubala ban pelat yau tau langbrot naga ketijo. Bau tau langsohmoh ula pynkhraw ïalade syakadai Saw ni langsohmoh ula pynkhraw ïalade syakadai Habau la khlan kataga reng la penkhen. Ti habau la khlan ya kataga reng bakhraw la penkhen no. Baraka jaga lami sautili ki reng ya bapla syaki saul ka beneng. Sengap. La penshai
Hagar khad ba arfo utaw langbrot ba melayu I udan argi reng kilong gisim jigi Mid-Persha kumbala ong shakhmat. Ba utaw langsohmoh ubar runar buan na sepsngi ulong U Syiem ke Greece. Ke jingmi ke jingyang rasong juga Grecian Empire ka hima Greece baga daga reng ba khrau ga prengi khmat jo kalong Syiem ba ningkong ka kreni Alexander the Great ubuan na sepsngi nang ta iner Europe ubala kren kendo kendo ka jing job Thomas state ga jo ulapan klemi kani ka hima Persha ban peniari put usam jo ka hima Greece shadow ki benta jong Korean dia aga jungi ke himaju kalayar barkong ka Bible ba shapanga daga reng bala ken haga jaga juga sautoli kimi sautoli ki reng tagi sautoli ki reng ka kren ki sautoli ki hima hari ka jingyap jong Alexander jaga hima Greece la paria sau benta ki sawut ki general ki la kni ya ka hima Greece ki la paria ya ka history ka penshisha ya kata tina kawai ne kita kereng lami kawai kereng keberit khot bakandai kabalaman kraw shikade spang shati spang mingi spang gari badan buram bakalaman kraw jenu pai ba beneng tiu to pai ba neki klur didan ke ba kala panha shikandau ba kala yu roi iki shishaken kala pynkhraw on the Bible what hadu urang ba ju pai pom urang ba ju pai ba kala shimno na u ya kata jing aingo thang ba barabor barka jaga ki katang ju kala penkelan Bayo to pai ba la IT no haka lem ga jing aingo thang ga barabor maka jipala bala bread no ega jing shisha haka khando ba kala le ka ba ka mon na ka weni ge re ka reng mi ka we ka reng sensha ka reng sensha ka ba kren U Syiem ba nang ni ka ne ka history ka penshisha ga jingmi jong taw Antiochus Epiphanes onong sensar uba mi no na ka weni ge hima ka bala paria na ge hima Greece Nami unino U Syiem Syria Antiochus Epiphanes mereka reng sensha donbor kabala tur spang shite mingi sepsngi shite bar shakari badan buram kri Israel la pen khalem ke jingknya ke jing aingo shakari ke temple bat ubala warna ki dur kensha bat kani ke dur jong sagoi pa dur jong unong sensha ban mi ka parthai bar sa tur shakari ke badan buram kri Israel shakari Israel kadi ka serngio sensha jong nong sensha uba khadu ke parthai jong nakani ke hima nakani ke hima ka ba unsami baga Bible ko ang agar kharbar fla baga ba kot ka por ka hima jongki habala biang ba ke jingle palat la biang ba ki nong le palat la mi ki nong le palat la biang ba la mi ki bri ki ba le palat ki ba yen persha eu blai ki sarkar ki belong persha ya gamon jo blai unmi U Syiem ubaran ka khamat ka ba itiang uba snotho e ka jingong ji ba dum uba snotho e ka jingong ba ka jede ba ka sim baman ka bor jindom ba ka bor jo golong ba jur hynrei om da ka bor jo kamot da ka bor suit da ka bor baman da ka bor jindo un pen ko bor yo ba un pynjot da ka ba phala un man ba un le kat bo man ba un pynjot no e da ka ba dan bo ba ka record ba da ka buit jong u un pynroi ka jingshukor haka ktiju ba un pynkhraw le di halaga dohnud un pynkhraw le ka dohnud ka senang ka jing haka dohnud un pynkhraw ba ka jingsngewshngaiñ jong ki shibun un pynjot haba kila ya ngewshngaiñ ba baro kila ya ngewshngaiñ ka jingsuk peace security ka jingshngaiñ da ka jiwan un nong sensha kila ya ngewshngaiñ baro un pynjot ong ka ktien jo blai haba kila ya ngewshngaiñ haka jing sensha un pynjot ya ki shibun ïaleh ru U Syiem ki Syiem ka ba khadu ïaleh U Syiem ki Syiem u try bolong Jesus Christ hynrei on pynlwet ya u om da ka kti da ka bor jong blai on crush ya u niu nong sensha lado naga wai ni ki hima Greece ka bala pariano hima Assyria mi Antiochus Epiphanes u bolong ka serngio jong unong sensha ban mi hagri si bakado singap ka Bible kong hagri khot khanyo khat khnai arfun reu ongga ktien jong blai kumne kumta lawan hajan kabanga ïeng barabo lawan ngala shepti ngala hada pelu ri lo ong hanga tu sultu ku khun priyo ba kata ka jitu pau ka de ka por jong ka bakut ka de ka por ka jitu pau ka de ka por jong ka bakut nanda ka de khot ka ba khat khandai baulong hanga khmi na pentip hami ya kata ka banja hakapor ka ba khadu jong kata ka jing pitar
Haga sige bakhado joga jimbita. Nama ka de ka por bara bo jonga da ka bakot. Na barka khot ka ba fun reo. Baka da ka jitu pa joga da ka janmi. Baka da ka step ya ka bangalai thu ko lang ka ba shisha. Hari tu pandai. No eka da ka jitu pa nama ka de ya ka ba lawai la thai. Ka benta ka ba bun e jonga ni ka jin. Pandep eka je tholu pa. Ka de ki singi ka ba khado. Yem ki sige ba khado. Baka jing Roy juga jingle palat kala jelai. Kala jelai ke jingle palat aka perthai. Baka perthai kala I nakam daga jingmi jangan ni ka reng sensyal. Kaba khado kaba shukor ki breo. Baka ni ka reng ka sele Persha U Syiem ke hynrei sa pynlwet sa pynjot ya ka. Naka bor ka jong blai. Kam di shukor po bangi le akai. Tingi long shisha bo trying an IT lo ïalade show blai. Trying an aingot maka ktien jeme ka bangi kren. Naka Pongshai U Daniel. Leno bepram en eigen Shem Syiem. Ya borok ibrid jame, bengin so tu ko por ya ka yom migidan. Na grup pa lang jame, hikai do Syiem akhuat. Eigen pulu Syiem gen shakri me pa. Hagar dang Jesu. Amen. Amen.